Tang haba paidbah, kynmaw bha ïa kata phi jied tang uwei u briew. Tang uwei u briew lada dei na ka party ne u long kyrtong shimet kum ma nga. Kam pher namar phi hap peit ïa u briew. Namar shisien u la cross kata ka border jong ka Meghalaya, u la rung shapoh ka Assam, u long hi marwei. Marwei u hap ïeng ha la ki kjat ba un leit sha Delhi un rung hapoh ka Parliament. Ym dei tang kata, haba u rung hapoh ka Parliament u hap nang ban sait na bynta jong phi. U hap tip ïa ka ktien ka thylliej, khamtam ha kane ka juk lyngngi ïa u. Hapoh Delhi ka ïaid beit tang ka ktien Hindi. Lada phi bakla bha ïa u briew bym shu shu ka ktien, kumno ngin pynsngew ïa kitei ki MP na kiwei kiwei ki jylla ba kin kyrshan ïa ka mat ba ngi wanrah hapoh ka Parliament. Namar bun sien ngi ïohi paidbah, phi lah ban kren ha ka ktien phareng hapoh Parliament, tangba ka jubab phin ïoh beit ha ka ktien Hindi. Lada dei na u Speaker, lada dei na u Home Minister, lada dei na u Prime Minister, ka jubab kan wan beit ha ka ktien Hindi. Kumno ngin ïoh ka jingkyrshan jong ki MP na ki jylla bapher bapher? 545 ngut ki don hapoh ka Parliament, 80 ngut ki don hapoh UP. Lada ngi rah ka mat kaba biang, ngi rah ka aiñ kaba biang, tangba ngi kren ha ka ktien phareng, kim sngewthuh namar ki dei na ka jaka ba kren na ka ktien Hindi. Ngi la ïohi une u Lat jong ngi, u Governor jong ngi, u dei u briew ba la shemphang bha, u briew ba la stad, ba la ju long MP, u la ju long MLA. Hynrei tang bym sngewthuh ïa ka ktien, ngi ïa beiñ ïa nga, ngam beiñ. Ngam isih ïa ka ktien Hindi. Nga leh shuwa ba ngan pyndep ïa ka master degree jong nga, nga long kum u nonghikai Hindi hapoh kawei ka Government Middle School hangta hapoh Wahiajer. Ki thung ïa nga kum u nonghikai Hindi namar nga ïoh, nga la shim ïa ka subject hapoh class 11 bad class 12 kum ka main subject. Nga lah ban thoh ha ka Hindi, nga lah ban kren ha ka Hindi, nga lah ban thoh essay 15 page ha ka Hindi, nga lah ban pule, nga lah ban thoh, nga lah ban sngewthuh, nga lah ban kren. Lada donkam ka jingkyrshan jong ki MP na kiwei kiwei ki jylla ba shong hapoh ka Parliament ba kin ïa shah ïa ka mat jong ngi, ngi donkam ka jingkyrshan ban pynsngewthuh ïa ki ha ka ktien ba sngewthuh. Namar lada ngi kren na ka ktien phareng, utei napoh UP, utei napoh Bihar, kim sngewthuh phareng, sngewthuh beit tang ka Hindi. Lada ngi ngim lah ban pynsngewthuh ïa ki ba kane ka mat ba nga wanrah ha ka ktien ba sngewthuh ma ki, kumno ngan ïoh ka jingkyrshan jong ki? Namar ngi tip, haba ngi ong ka democracy kan ïaid hi da ka numbers. Kiba bun balang hi kin jop ha kata ka jingthep, ha kata ka mat kiba wanrah hapoh ka Parliament. Hynrei lada nga pdiang ka ktien ka thylliej, kum ma nga leh ba la sah beit shabar, ka skul nga la pyndep na bar jylla, nga la tip kumno ban im bad ki jaitbynriew kiba pher bapher, kumno ngin ïa sngewthuh bad ki nong Delhi, kumno ngin sngewthuh na ki briew na bar ka jylla. Nga lah namar nga la im beit shabar. Paidbah, donkam ban sngewthuh tang nga wan ha kane ka shnong jong phi. Hooid, ngi don ka por khyndiat namar ngi don sa kawei ka jingïalang hangtai hapoh Mawryngkneng. Hynrei nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ba ka jingeh jong ngi ka bun hapoh ka jylla jong ngi. Hooid, ka jingsahdien jong ngi, ka jingduk jong ngi, ka jingduna ka roi ka par ha kylleng sawdong jong ka jylla jong ngi, khamtam ha kine ki hynñiew tylli ki district. Ïa ka Garo Hills kin ym ïakren namar ngin ïeh ha u MP candidate jong ki ban batai ïa kata. Hynrei ha kine ki hynñiew tylli ki district, ha ki 36 tylli ki constituency, nga la ïaid kylleng sawdong mynta, nga la ïohi katno ki dang sahdien namar ki nongmihkhmat, ki MLA, ki MDC, ki MP, la 52 snem kim ju phai khmat sha ki. Ki phai khmat beit tang ha lade lane tang ha sor. Nga la dep pan map lypa na ki nong sor. Nga ong wat sngew ei ei. Lada phi pynjied ïa nga kum u MP, lada phi ibit ïa nga kum u MP, lada phi ai ïa ka vote jong phi, ngan sdang wanrah ïa ka roi ka par, tang ba ngan sdang sha na ki thaiñ kiba dang duna palat. Ngan sdang na ki thaiñ ba dang sahdien palat. Ngan sdang na ki thaiñ ba dang ap lano ka bhah jong ki kan poi ha ki jong ka roi ka par. Ym pat poi haduh mynta la 52 snem. Ngan sdang sha na kitu ki thaiñ. Kumba nga la dep batai, kane ka election nga ïeng na bynta kiba duk kiba suk, na bynta ki thaiñ nongkyndong jong ngi. Namar nga la sngew, ngi sngew ki dei ki para doh para snam jong ngi. Ngi ïakren, ngi ong ngi ïeit ïa u jaitbynriew. Nga la dei ka por ba ngin buh jingkylli ïa ki nongmihkhmat. Haba phi ong phi ïeit ïa ki jaitbynriew, to pyni ïa nga kumno. Pyni ïa nga kumno phi ïeit ïa ka jaitbynriew namar tang ka shyntur phin kren. Phin ong ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, kam myntoi ïa ngi. La dei ka por kaba kin pyni. pyni? Kumno phin pyni ba phi ïeit ïa ka jaitbynriew? Kawei ka nuksa ngin ai paidbah. Lada nga biang na dong sha dong hangta hapoh sor Shillong, nga ïoh ka pisa ba biang namar lehse ha tulop ïa nga la siew bha hapoh ka NEHU. Nga lah ban phah skul ïa ki khun jong nga ha ki skul kiba biang tam duh. Nga lah ban don na dong sha dong ka jingdonkam jong nga, ka ïing ka sem, ka kali ka jaka ka puta. Tang ba u thaiñ nongkyndong jong ngi, lada tang ka skul ruh ym don, nga dei ban sngewsih. Lada ki thaiñ nongkyndong jong ngi kim don tang ban ïoh ïa i dawai, namar ta ki jingpang barit baria, lada kim ïoh dawai hapoh ka PHC, CHC jong ngi, nga dei ban kthang ka mynsiem jong nga kum u nongsong sor. Lada kim pat biang ka surok hangtai, nga la biang ïa ka surok hapoh sor, man ka bnai ngi shu repair shi repair, nga dei ban sngewsih. Lada phi ym don ei hapoh ka shnong ka thaw jong phi, ki lad ki lynti ban ïoh kamai jakpoh phim don, nga ha sor la paho palat. Lada nga long kumta, lada ngam sngewsih, te mut ngam ïeit ïa ka jaitbynriew. Haba ngi ong, haba ngi ong ngi ïeit ïa ki jaitbynriew, haba ngi ong ngi dei para doh para snam, ki paid Khasi Bayar jong ngi, la ban dei napoh Jaintia Hills, la ban dei napoh West Khasi Hills, la ban dei napoh East Khasi Hills, la ban dei napoh Ri Bhoi District, la ban dei na South West, na Eastern West, na East Jaintia, West Jaintia, ter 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 ter. Lada ngi sngew ki dei ki paid jong ngi, lada ngi sngew ki dei ki doh ki snam jong ngi, to paidbah da ïa husiar. Haba ngi ong ngin ïeit ïa ki jaitbynriew, ngin pyni da ka kam. Ngin pyni da ka kam namar khlem pyni ka kam, khlem wanrah ka roi ka par ha ki thaiñ nongkyndong, khlem lah ban pynkiew ïa ki, wanrah ïa ki ryngkat ryngkat bad ki nongsor, kam don jingmut ban ong ma ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Haba ngi ong ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ngin pyni da ka kam, ngin pyni da ka wanrah ka roi ka par, ngin pyni da ka jingbiang ki, pynbiang ki skul jong ki, pynbha ki hospital jong phi, pynbiang ki footpath, pynbiang ki surok, pynbiang ka um bam um dih, wad ki lad ki lynti ban ïoh kamai jakpoh hapoh ka sor jong phi, hapoh ka shnong jong phi. Da long kumta paidbah, nga ïaid shakhmat da kata ka jingthmu, da kata ka mission, da kata ka vision ba nga la buh, ba la ngi trei shitom 15, 20 snem nangne shakhmat, ngin long shisha kata ka jylla kaba la develop. Ngin ïoh lut ki jingdonkam jong ngi, man ki nongshong shnong jong ngi ha ki thaiñ nongkyndong kin biang lut na dong sha dong. Ngam tip haduh katno nga lah ban pynurlong ïa kata. Hynrei nga ngeit skhem paidbah, lada phi ai ka jingkyrshan jong phi ïa nga, lada phi pynlong ïa nga kum u MP jong phi, ngan ym shong khop tang shi sngi ruh. Ym dei tang kata, ngin trei da ka hok. Haba ngi ong ngin trei da ka hok, phin ïohi nga la don da ka website www.lakhonkma.com. Lada phi leit hangtai, phin ïohi nga la don kiei ki kam ba nga la leh, kiei ki article ba nga la thoh, naduh u snem 2007 haduh une u snem 2024, ha ka ktien phareng, ha ka ktien Khasi, ha ki kot khubor kiba pher bapher. Ngi phin ïohi kiei ki kam ba nga la leh ban wanrah ki roi ka par lyngba ka jingtrei jong nga kum u program coordinator jong ka NSS cell hapoh ka NEHU. Ngi la ïoh ban ai ki solar street light hangne, hangtai ha Mawngap Marmuk ha Syieng, lyngba ka jingtrei jong nga na ka NSS cell. La ïoh ban wanrah ki bun jait ki kam, la pynshna ki footpath, la pynbha ki tyllong um, la pynbha ki, la ïoh ban pynshna ki toilet, la pynbha ki jaka ap kali, la ïoh pynshna ki jaka saitjaiñ, la ai ka uniform, la ai solar street light, 60 tylli ki shnong. Kiba la kot da ki klur kita ki kam ba nga la dep leh kum u program coordinator jong ka NSS cell NEHU. Hynrei kata dei tang ka trailer paidbah. Nga kwah ïa phi ban pyni ïa phi ka film kaba pura, ka film kaba pura jong ka roi ka par. Ngan pyni ïa phi kumno lada ngi trei hok, lada ngi pyndonkam ïa ka pisa jong paidbah thik pa thik, na bynta paidbah, kam eh ïa ngi ban wanrah ka roi ka par ha ki samoi ki ban wan. Namar ka shong ha nga ha phi, ka shong ha ka jingstad jong phi paidbah. Kumno phin rai haba phi leit ban thep ka vote, da leit khnang ban thep ka vote, da leit thep vote kynmaw ïa ka kyrteng jong nga, u Professor Lakhonkhma, kynmaw ruh ïa une u symbol jong nga. Kumba phi la ïohi, u symbol ba nga la jied dei u shang ba dap da ki soh. Ngi la pan kyrpang ïa kane ka symbol na ka EC namar nga kwah ban pynlong ïa ka Meghalaya kum une u shang soh ba dap da ki soh kiba thiang. Kane ka shang ka dei ka Meghalaya jong ngi. Une u soh ba thiang ba phi ïohi ki dei ki mat treikam jong nga. Nga kwah ban trei ban wanrah kata ka roi ka par. Iwei pa iwei soh ba ïohi hangne u dei u soh ba thiang ba nga kwah ban pynurlong hangne hapoh Meghalaya jong ngi. Ba 20 snem nangne ngin ïoh shisha kata ka Meghalaya ba long kum une u shang soh ba dap da ki kyrhai ba biang na dong sha dong. Ka la trei shitom ma nga bad ma phi kum ki paidbah. Ngi la wanrah kata ka roi ka par, ngin long shisha kata ka Meghalaya kum une u shang soh ba dap beit da ka jingsoh ba thiang. Kine ki mat dei ki, kine ki dei ki soh kiba kdew ïa ka mat treikam jong nga. Kane ka shang ka dei ka Meghalaya ba nga don ka jingthmu ban trei na bynta jong nga bad na bynta jong phi. Khamtam ngi hap kynmaw paidbah. Ngi ïa trei ym dei na bynta tang kane ka pateng ban wan, kane ka pateng ba don mynta. Hynrei ngi hap pyrkhat ïa ki pateng ban wan. Ki don ki khun jong phi ba dang leit skul, don ki khun jong phi ba dang leit college, don ki khun jong phi ba dang leit university lane dang leit PhD. Nga ruh nga don lai ngut ki khun ba dang leit skul ba dang ap result. Nga khuslai paidbah ïa kan jia ïa kine ki khun samla jong ngi kan trei bad shynrang. Ha kane ka juk ruh da ki hajar ngut kim ïoh kam. Sa jia ïa ki khun ki kti jong nga jong phi. 5 snem 10 snem nangne shakhmat, kumno ngin ong ïa ki khun jong ngi, khun trei shitom, khun minot namar phin ïoh ka kam ka jam kaba biang, phin ïoh ban shna ïing ïa ki kmie kpa, phin ïoh ban pynthied kali ïa ki, phin kyrshan ïa ki hynmen ki para jong phi, phin ïarap ïa ki marjan marpa jong phi, phin ïarap ïa ka district jong phi, phin ïarap ïa ka jylla jong phi. Kumno nga kum u nonghikai nga shem jingeh haba nga ong ïa ki khynnah minot. Ngi la ki khynnah kiba la kham heh ba leh ïa ka master degree bad ka PhD ba ngi hikai. Ïa ki ruh nga ong, nga sngew eh na ka mynsiem ba khia nga ong ïa ki minot. Trei shitom namar, hynrei ngam nud ban ong trei shitom namar phin ïoh ka kam kaba biang. Namar ym don kam hapoh ka jylla jong ngi. Nga sngewsih, nga tieng paidbah, nga tieng kan sa jia ïa ka jylla jong ngi. Lada ngim kyrsiew thiah iwei ïa iwei, lada ngim kyndit bynriew, haba ngi mut ban jied ïa u MDC ne MLA ne MP, lada ngim pyrkhat bha, lada ngi leh shongshit, lada ngim pynshong nongrim ïa kata ka vote jong ngi ba ïano ngi dei ban ai. Ngin sah beit kumne, ngin sah beit kumne, ngin shu khñium na kawei ka por sha kawei ka por. Ngi lada ngi bakla ban jied ïa u MP ha kane ka kynti, phin shu babe eh hapoh 5 snem. Haduh 5 snem phin ym ïoh ei, namar ym shemphang uta u nongmihkhmat ba phi la jied. Jied ïa nga kum u MP jong phi, pynlong ïa nga u MP jong phi, ba ngan rah ka sur jong phi hapoh ka parliament. Ngan long ka sur jong ki khun samla, ym dei tang hapoh jylla, wat hapoh ka jylla ruh. Namar nga la dep ong, kane ka sorkar nga la ban bun bun sien, kane ka sorkar kaba ïohthiah beit. Kane ka sorkar ba ïohthiah, kane ka sorkar MDA kaba ar kaba nyngkong bad ka sorkar Congress ba mynshuwa. Lada dei ka sorkar ba kit khia, katta ngi la dei ban ïoh kawei ka jingkieng hangtai ha Pung Umiam. Haduh mynta ngi dang repair ïa katei ka dam kaba la kut ka expiry date da ki phew snem mynta. Hynrei nga la buh jingkylli ïa u Chief Minister jong ngi. Nga ong balei phi kham khor eh ban shna da kawei ka jingkieng hangtai 5 snem 10 snem mynshuwa. Balei phi kham khor eh ban shna namar katei lei ka jaka kaba suk ban shna da kawei ka jingkieng. Hynrei kim khor eh, ki kyrkieh ban leh kata ka festival, kata ka Cherry Blossom Festival, ki pynlut 9 klur. Ki leh ka Meghalaya Games, ki pynlut 23 klur. Ki leh ka game kaba lai snem, lai sngi, ki pynlong ïa ka Meghalaya Games kaba san sngi, ki pynlut da ki phew klur jong ngi. Hynrei ngi tip ka pisa bun ki la thep hapoh ka pla jong ki. Namar ka pisa jong ngi, ka pisa jong paidbah la pyndonkam kine ki bakla, kine ki nongïalam ïa ngi. Kine kiba pynïaid ïa kane ka sorkar jong ngi. To ngin ïa long kiba husiar. Namar ngi ïohi dei ba kata ka nuksa jong ka jingkieng dam nga ai phi tang kawei. Dang bun tylli ki nuksa ba dang ap ïa ngi. Ka jingma ba dang ap ïa ngi, ka nuksa ba nga don ban pyni balei kane ka sorkar ba nga ong kane kaba kyllut, kaba dei kaba matlah. Te ka daw paidbah shuwa ba ngan pynkut namar ngi hap leit sha kawei ka jingïalang. Ngan kyrpad ïa phi ban kynmaw ka kyrteng jong nga, u Professor Lakhon Kaba bad u symbol jong nga, u shang ba dap da ki soh. Haba phi leit ban thep ïa ka vote jong phi, leit thep da ka jingshemphang, leit thep da ka jingpyrkhat, uei uta u kyrtong jong nga, kaei ka nongrim ba ki wanrah, kaei kata ki mat treikam jong ki, kaei kata ka jingthmu, kaei kata ka vision, kaei kata ka mission treikam. Namar khlem kata ngin ym poi shano shano. Namar kata ka daw ngi dei ban shim khia bha ïa kane ka election. Da leit thep vote, wat ong o nga jngai ka shnong, ngam kwah ban shong kali ban leit thep vote, hynrei da leit paidbah. Wei pa wei ka vote, phi dei ki ba riewspah ne ki ba duk. La ka constitution ka la ai phi tang kawei ka vote kaba kongsan eh. Wat pynlehnoh ei ïa ka vote jong phi. Ai ka vote jong phi ban ïoh u nongïalam uba biang. Ai ka vote jong phi. Ho, lada phi bit ïa nga, ngam ong tang ba ka ïeng election phi dei ban ai ka vote jong phi ïa nga, em. Nga dei u nonghikai, ngam hikai ïa phi kaba sniew. Ngam thok, ngam shukor namar ngam lah ban leh kumta, namar nga dei u nonghikai. Dep nangne, da la kut ka election, nga hap leit hikai hangtai, nga khlem ïeh ïa ka kam. Ta ka daw ngan ym thok ïa phi, ngan ym shukor ïa phi, ngan ym pynbieit ïa phi, ngam don ei ei ban tyrwa ïa phi, ngam don ka pisa, ka jaka, ka puta ba ngan tyrwa ïa phi. Hynrei nga wan ha kane ka shnong kaba ngi ïeit eh, namar dei ka shnong jong i lok jong nga, dei ka shnong jong i kñia jong nga nangne. Ki bahaïing bahasem ki don don hangne. Hynrei nga wan de ba ngan pan ïa ka vote tang ba dei u pyrsa jong kane ka shnong jong phi. Hynrei nga pan hangne kum u nongshong shnong jong ka Meghalaya, kum u nongshong shnong jong kane ka ri India jong ngi kaba ïeit. Jied ïa nga kum u MP ba ngan wanrah kita ki soh jong ka jingjop na bynta ka roi ka par.